Trust a snake, but never trust Pakistan. Shaniah ha u bseiñ, bad ym dei ban shaniah ïa ka Pakistan. Khublei shibun paralok ba phi la peit ïa ka video ha kane ka channel kaba ngi ai kyrteng Khasi Infotainment. Hadien ka jingshah ther ha ka US, ka Iran ka la sdang ban pynpaw ïa ka jingdom ïa ka Pakistan. Kumta uwei na ki heh jong ka Iran u ong, "Trust a snake, but never trust Pakistan." Ha kine ki sngi ngi i ba ki nong Pakistan ki shna ki video bapher bapher ba ki pyni ba ki kyrshan ïa ka Iran bad ki pyrshah ïa ka Israel. Hynrei katkum ka jingong jong une u heh, mano ba ai jaka ïa ka Amerika ban pyndonkam ïa kita ki jaka sangeh liengsuiñ? Dei ka Pakistan hi. Bad lyngba kane ka Amerika ka la suk ba kan leit ther ïa ka Iran. Kumjuh ruh ngi i ha kine ki sngi kiba la dep, ka Pakistan ka pyni ba ka don bynta bad ka ïashah ïa ka Iran, kumta ka kop da kita ki nuclear bad da kiwei kiwei ban ther ïa ka ri Israel. Kumta ki nong Iran imat ki la sngew shaniah ïa kane ka ri Pakistan, khamtam ba ka dei kawei na ki ri kiba khlaiñ bor katkum ka jingbatai. Kumjuh ruh ka don ha ka ïa ki tiar thma kiba khlaiñ bor kum ki nuclear. Kiba pli ki nong Iran ki la sngew shlur ban leit ther ïa ka Israel, namar ki ong ba ka ri Pakistan kan dei kawei ka ri kaban ïarap ïa ki. Namar ka Pakistan ruh ka dei kawei ka ri kaba bun ki Muslim, kumta ki pyrkhat ba ka Pakistan kan don ha ka liang jong ki. Imat ki nong Iran kim pat tip ïa ki buit tuh jong ka Pakistan. Kumba tip ma ngi ki nong India, ngi ki nong India ngi la tip ïa ki buit tuh bad ki buit barieh jong ka Pakistan. Wat u khyllung khynnah ruh u tip lut ïa ki jinglong ki bym biang jong ka Pakistan. Hynrei hadien ba la shah ther, ka Iran ka la kyndit bynriew ba dei ka Pakistan kaba don bynta lang bad ka US ha ki bynta ba shapoh. Ki nong India la slem ki tip ïa ki jinglong jong ka Pakistan. Hynrei une u rangbah uba dei u nongïalam jong ka ri Iran u dang shai mynta bad u ong da kaba shai ha ka pyrthei ban ïa kaba shaniah ha ka Pakistan, dang lah kaba shaniah ha u bseiñ. Ha ka por ba ka India ka la ther ïa ka Pakistan ha ka Operation Sindoor, u Bah Heh Trump u la ïaleh shitom ban pynïasuk katba lah bad u kwah ba kane ka thma kan sangeh noh. Na ka liang kiba bun ki nong India ki la kylli bad ki ong don ei ei sha lyndet. Hadien ba ka India ka la ther ïa ki airbase jong ka Pakistan, u Trump um shym ïoh thiah ïoh dem. U kwah ba ka India kan sangeh noh namar u tip ba lada ka India kan ther kan don ka jingloss sha lade. Hashwa ba ka India kan ther, u ong ba un kyrshan ïa ka India ba kan pynduh jait ïa ki lehnoh. Hynrei tang shu ther ka India malu mala. Khamtam hadien ba ka la ther sha ki airbase, u la kwah ba ka India kan sangeh noh. Kumta u la ïaleh shitom katba lah ban pynïasuk ïa kine bad ban pynjem ïa ka Pakistan ha kum kine ki por. U thaw ki lad ban ïarap ïa ka Pakistan kumba 1 billion tam ei ei ka song pisa lyngba ka IMF fund. Kumjuh ruh kiba bun ki batai bad ki ong, ha ka por ba ka India ka ther ïa ka airbase jong ka Pakistan, ki la wan ki liengsuiñ jong ka ri Amerika sha kato kawei ka jaka kaba dei ka jaka ba ki buh nuclear hapoh ka airbase jong ka Pakistan. Naduh kato ka por hi ngi la sngewthuh ba don ei ei sha lyndet. Hynrei na ka liang jong ki media bad na ka liang jong ki YouTuber, ki ong ïoh don ei ei ka jingleak na ka liang jong ki nuclear. Bad naduh kato hi ka por ka la sdang ïa kata ka ceasefire lane kata ka jingsangeh ïasiat Ha kine ki khyndiat sngi pat, katba ngi shane ngi dang ïa bun kam ban sngap ïa ki khubor jong ka Sonam, u Trump u la khot ïa u Asif Munir ba un leit sha White House na ka bynta ban ïoh ïakren bha ïa ki kam kiba dei hapdeng u Trump bad jong u Asif Munir. Paralok, phi pyrkhat kumno? Hato ka Pakistan kan hap ban shaniah ïa ka US lane kan shaniah ïa ka Iran? Khublei shibun paralok, ngin sa kynduh pat ha kawei ka video.